Ha ka sngi ba ar jong ka retreat kaba shisien shisnem jong ka Saint Anthony's College Shillong, kaba la long ha Saint Anthony's High Secondary School, ka la long kaba myntoi shibun ïa ki khun samla, ha kaba ki la ïoh ka jinghikai bad jingpynshai halor ka sakramen jingpynïasuk na u Phadar Daniel Poovanthil. U Phadar Daniel u la pynshai da kaba ai nuksa shaphang u Adam, ha ka por ba u la leh pyrshah ïa U Blei da kaba bam ïa u soh adong. Haba u Adam u la dep bam ïa u soh adong, U Blei u la kwah ïa u ba un phla ïa ka pop ba u la leh. Kumjuh ruh U Blei u kwah ïa ngi ba ngin phla janai ïa la ki pop ha ka sakramen jingpynïasuk. U la ong ruh ba ïa ki pop jong ngi la map ym tang da u Lyngdoh, hynrei U Jisu Khrist uba map ïa ki pop jong ngi. God is not asking this because he doesn't know what Adam did. God is asking this because he wanted Adam to confess this sin in the same way God has uttered. God is actually, listen to this, this is very important. God is actually articulating the formula of confession. Adam has to confess his sin in the same way God has put it here. How? God, God, I have eaten from the tree of which you commanded me not to eat. If Adam has confessed, God is articulating the confession formula. God says, I know you have committed it. You have to tell me like this. When you come for confession, you have to tell me, God, sorry, God, I have eaten of the tree you commanded me not to eat. That's enough. Your sins are forgiven. God is articulating the confession formula. If Adam confessed like this, our history would have been different. Confess everything, everything. Don't keep anything. Oh, what will father think? Father will not think anything. He is thinking about his sins. Okay. Father will not think about your sins. No, what will father think if I say this? Father will not think anything. You know, no, father will keep your sins inside his heart. He has so many good things to keep in his mind. Tell him, Jesus is sitting there. Tell him, God, I am a sinner. Tell everything, everything, everything that is filthy and bad in our lives, that has to be confessed completely. Say hallelujah. Say hallelujah. Say hallelujah. Say hallelujah.